Kubor nakaslem jong unongsan hima. Inibar khot gede ba u banda une bhem ke Sarma bhem ke Sarma of Yongkhuli village nata kami Sri Dharma Dota Tiwa kani Sri Santa Prasad kini ke bamdan hak sudah betit jaka po hima apo ka kendau ka siap jong ka Narayan Sharma Hadin ke jingjia kepada jia menhenin ke sengi ke lai terik ujemang arajar arpulai kumbala pau hagilat pathai kubor halor ke nongrim baka seng henyo trip National Youth Movement kalamut ban khangtala ye ko office trikamus em ke hima melim ha ka ba hakani kala miru ka thmaktin mat ka jingya kedokti ka bajur Henry menta ke sengi ke sau terik ujemang arajar arpulai Nakaliang ka seng kala budin ye ka kam da ka balai ye kendo yo Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan halor ka jingle don bor jong ka office us em ka hima melim ban penkup bor ki rang ba snong garo ban INOC ki bre ki bawan buhai snong hapo ka right marwen Nakaliang Presiden ke seng uba Louis Dok Todong habaya keren mat kilat pathai kubor hadin ke jinge kendo yo CEM uloong ba hagani ke jinge kendo Layok banyak keren syapang ke jingshim kabu jong ki weipat ki jat benreu halor ke jinglong rang ba snong balaya keren ru halor ke jing ai bor jong ke hima melim ya ki circle rang ba snong namar kat kum ke jingelang ke balalong haubnai naiwing jong snam arjar arpu ar nakaliang ke hima melim kala pentikna ba ki circle rang ba snong ki deban long bait de ki breu ki banapo karat marwet Hinray ka balingo pat kalong ba nakaliang ka hima melim kala penmi kensan de ka jingtho bala dep banjit ya kini ki longsan ban long kum ki rang ba snong la benrap uba do todong Shishu hagani ka sngi nakaliang presiden uloong bakaseng dalai leiru kamla ban pediang ya kini ka rai ban thung circle rang ba snong namar kat kum ka jingya penbet bat ka hima melim kalong ban thung rang ba snong bait de ki bre ki badai ne ka than ki bahapo ka raj marwet baru lo ongru baka jingle ka hima melim ka pen isai baka klemburom ye ka jingelang ka balaya song ban perkhat na ka benta ban penbej ye ki jinge nila moni kedu niau jadi sedip nomor sen tas hadir mai la kedu u nge kran spang ka ne ke jing sim kabu jing ne ke wei pat ke jan riu ha ke bede bat ke jing long ma sang poran marwat ke jing kedu ai kalang terpang tengah ke bede begitu ke isu di hima melim ya kitu ki sarto rang ba snong lami ke rang ba snong pulun apo jong karat marwat Nomor harga meeting kebang ada isong meeting harga November November jung sama arja puar. Kahima melim kala pentikna yang ini ba di circle rang ba snong. Gede bandlong ba di rang ba snong napok karat marwat. Indai de kini longsan. Tekai gamalno kalong makani kahima melim pat nda benen habang ila perlong tu ke jinglet. Mantang mut batang palai kahima melim kami sendat kani. Kaba kila ajiat penban kila 10 minit nanti dia kini longsan. Kita samut kini longsan uwe du Arjun sok pedang. Badai jong bernihat circle uba ar di Bishal narong hang jong ka Narbong circle. Bala di Agustin nongrum jong ka Baridwa circle bat basa di Sandon doloi jong ka Umtengah circle. Te kum keseng hi ngim pediang rai kini ka circle tang ba snong bala tung kini longsan. Nomor ba kajing ipan bat he bagi mamulian kalong bat ba kede bantung na kirang ba snong jong titik area kidon kirang ba snong kiba dang don ya katanrai kasnam jong jing ejak ngedu kadang rong ki takadau kini kirang ba snong ikwa baneket ya ba ikan kelekor nak beta banyada ya kendau siap jong bahma ba jong rak marwat hi bra koi de kini kicing le jong hima mulian kalong ba kimsam la burom ya ke kabang la song dah kejingelah mana perkhat nak kita bani penbaik gini kejinge de la penmi sendat penban nak kini ka approval ya kini ki circle namba snong dah ka bapu dah kita langsung nyem pedang dalam liru am pada kini kejinge wan kendo bat CM la kular yang ni ba kinsa scrap no ya kini ka order tat hadu ba ka hima meliam kan hak penbat tat hadu ba ka hima meliam kana penbat ya kani kejing hot application ya kini kirang ba snong circle rang ba snong da kita kirang ba snong kasih kepada napo
right marwat te ngisngau ngo ro yau CM nomor kum u khle jong discuss council la simkia ke bading ne banta da ke bau ai ke direct promise sangi ya ka jingkular ke basai kedar bau scrap no ya kene ka order ke bau la ai menen nadu kar sautrik jong na April dan scrap no ka hima ka this council lomba jong siap betul district council ba la kumno ka this council ka depan sim no imat ya ka bor ki lojong ban weng no sendat yau ni u sim jong ka rai marwat nomor kita bro khot jong ki jingle jong ki jingni ki kendum kendram ki jingwan le ba he jong kini ki jai benriu na ki pat ki jai benriu ka kendum ka sap ka jongi ka dai ki jing ailat ba ka jing jong kitilang jong sim rai marwat ngidon hang ni sibun ki sakhi satar ki land documents kot pata ki ba unu sim rai marwat ula issue sha ki Punjabi sha ki Nepali sha ki Mizo sha ki Nakap sha ki wei pat ki jai benriu de kene ki jingle jong sim rai marwat kala penlong ini bang kerpat ya CM ba udai ban weng mardor ya unu sim rai marwat na ka banta ka jengget jingdiang jong ka jai benriu ba ka ma melim ki ko ini gram asong ban thong taki circle rang ba asong ko ka rai marwat nomor ba kum gasang hi hadu menta nan ong beng ni yang na ka banta ban da ndo siap ba nginam ailat transa UCM banginam ailat dalile ru ba lara kene ka jingjet ik circle rang ba asong kam de da kang ti ko khoi ko subah can have an cut application hakne ka application can have an select ya kinu ki break badai badang dat ka siam ban train na menta ban dai ka ndo siap jing jai ndo li menta hi op scrap no dan ni sanang follow up ai ka ba ni ban budget ni sanang budget nomor ba saya kita pak kopi sing ru la da bang kita pak kopi sing ha dem betul ada ai yang jangka isi kila siam kila khat yu ka kes kala ya sakmat ke inquiry kala ya sakmat dia kin sadang pedip ini kalau jangka ni ka bedip sudah buat